Na Rympei U Hynñiewtrep ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Kawai ke video kabla ring leng ba kor CCTV kala posted bha ka ba pen I ba kalon kynsan ba yap kynsan ulong pa ha ka por ba ulech skul ha ka ba kani kala subaru ba ka dei na ka daw ba uyo hat atta ha jorhat assam kani kala jia ha ka khatlai tarik jong new banai ha samfort school jorhat ha ka ba new long pa ula lech skul ban wat ya ka result jong ukhon jong u yau new long pa la tip kum u dipangkar bodoloi lai pusan snam karta ubana sonari gaun hapo ka kach garal jorhat bat ukhon jong u udei uba late school bat late ha ka class UKG na kaleng ki briu ki badan ha school ki lakit no yu budwud sa jorhat medical college and hospital tangba kimla shu ban yarab yu udi pangkar bodoloi udei executive engineer ha ka irrigation department jangka soka assam hapo ka tiok division